Narum payu newskum ka channel nam ta ki padba ka briu nyota. Saprang set kani ka kerwa ka bla tho do badu nong spong. Baru la tho ka bang kum ni. Balik NPP ka JDU president jong ka Khasi Author Society KAS. Labo ya kani ka dak jingkali. Ka jubab ka pau pai ba menta. Ka jing temuhi ka long ban set khop yaw new president jong ka KAS tangkum ubriu ba ko ngo ya ka party. Lada job ni remro kinu ki agenda ki bayar day ber kejelala ni wat hapo parlimen ru hab ban ab hukum shwa na ka NPP high command ka jingmut jang ka NPP kalong ban penthut bat pensuki ya ka jing itu ya ka tien khasi hapo ka constitution na mar ka tien garu kampat biang ka lat bandrong kumta ki khasi ki hab ban ab hadu banda biang lang ka tien garu ka ba dang duna haki babon kiliang hang ni ni isha ya ki boj san perthai jang ka party badru ya ka jimbam not jang katukat ni kinang elam khasi ki badan hapo ka NPP ki shifting ban kren na ka banta ka hok jang ka jet ban reu ya sha kan tho ni sha pen rem hau president rangba jang ka NPP ka khaba kham sngo si shu ka long babun kinang elam ban nang mi khmat ki kham per khat shwa ya ka shuki ban jing yo nong shimet ban ya ka jing ya dai ka tin ka jela berkalawai jang ka jai ben reu jang lapan kut ikan ka kerwa ka balaban bo shisha ka jing mut jing perkhat jang ki pai ba ka briu new trem badru kumbalayo ipat na ka wei na ki Facebook page kata ka lempung ukhon ka briu new trep balayo ka jing thok ka ba thok kum ni ka jing tip balayo lum bad batikana ka long baka NPP hapo ka jing elam jong konrat sangma baru preston dan song basnya balang dhar ka long ka NPP kam dakhu slai than ya ukurtong jangki u Dr. Rocky Nonglai job ni non job ru ya ka election MP nrai tangba ila yo bat ya u hakakti tang kata kilahun khnang baka ktien khasi kanam yo rung hakakhnit ka bapra dena kata kadaw wat la u Dr. Nonglai ula juben yo konrat ru ka NPP ka thit la ka thit ya u kumbala thit ya bantai dor u Dr. Celestine u MLA Kamahati bat ru bon kiwe ki ba ka NPP kala shu thit ben ban yo kontrol ya ki khnang bakai nam laj angshu ya kanu ke isu ka ba on yo nong upat khasi dena kata kadaw ki ai ticket yu Dr. Nonglai wala da ki tip shai bon rem han rei tang ban yo pen pulam biang sa sisin ya ka jing yo itu ya ka ten khasi ya ka kharnet ka bapra kari khasi kadang im habadang dan ki briu NPP ki badang e pat ya ka jat khasi lajang kam nai lei wala da phim shim lakwa pan kren haki news ru ka pisa NPP shimbe ka vote te haupra khublai shibun ublem kar khu yapi lapan kut ikani ka karwa shu sapriang kani ka wei ka karwa ka ba ongkum ni haba pek ngayo ishai ya ka jingle arsap bat jing tat do jang ka party NPP haka por ba ka central government ala shortlist ka tin khasi ban penrung haka khanit ka bafra de ka party ukonrat badu sniaw badu preston ki ban lech sop ban pen bor ka central government ban nam penrung tang ya ka tin khasi khlem da penrung lang ya ka tin garu mentapat anda ka tin kam don lat shu ban yo rung marwei khlem ka tin garu de ka ni ka ju ka party ka badung nadin namar ka jing bisni ya ka tin khasi kumnoi Dr. Arling dok nonglat ila klet ya ka to ka drama hajan termentar de konrat bat ka ken hon jong u balik klik shri laban kut ya ka ni ka kerwa